Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hakar pu Hindu trik mentau benai nak liang kinong Shnong ke Shnong Riangsieh, Motion Road Civil Subdivision West Khasi Hills District. Haga jilam jong usordar ke Shnong uba bantai pat hujan. Kila Leit bani Kynduh ya ke Deputy Commissioner West Khasi Hills District. Haringkat ke jing tho Halor ke jing mi ke kerteng por lakat ha ke Weighbridge kebedan Hasurak Riangdo Athiabari Road West Khasi Hills District. Kinong yalam Shnong ke Shnong Riangsieh. Kila ong bah ke jing Kynduh bat ke DC. Kila yo ban ekran sani bha Halor ke ni ke benta hak ban ke liang ke DC. Kala kular ban shimkhia bat ban ekran bat kibor badekmi Halor ke ni ke kam ban penbet mardor. Shu kila ong bah ke jing shisha ke ni ke Weighbridge ladap ban ai no objection certificate hak kerteng jong ke Shnong Riangsieh. Kumta ke Shnong borok ke wei ke persya bat kan sya dalile ki bor badai pet ya kani ban wan thongi kinu ki signboard klam ke jing yo jing bet jong ke Shnong. Kila pen pauru balada mi jing kulmar hab ban khnyat hi ha ke Shnong namar ke Shnong ka hab khmi barok ke jing ket kli kumta ka don hok ban dawa ban penbet lem kumta ka namai lat ban bu hangti la ban kdo hangni ha ka ar pusan tarik mta ubnai na kalyang ke Shnong ka Leit Khang no ya ka Weighbridge por tat hadu bakin na penkala ya ka kerteng por lakat sya ka Riangsieh. Nakaliang ka dorban Shnong ngilawan ban mi hang ni hapo DC bat ngila airu ite ni kajing thok kumba ngi ka Shnong Riangsieh ka bang ngila Khang ya ka tei ka Weighbridge ka bala thok por langkai tenga nakaliang jong ka dorban Shnong ni kwa ba ka tei ka por langkai kan du no tanwan ka teng jong ka Riangsieh de nakaliang jong ka DC kala kloi ban shimkhia ya ka tei ka benta ban saya penbait bat ka department de sebentar nak liang ka Shnong ka thau jong ni kemut ba ngim ailat nang ne syakmat ba kalong kuno ru ba ngim ailat ba ong ba kamdon biang ka te ka kateng porlangkai namar ka ne ka porlangkai kamdon hapo ka west ka sihil hi baro ka wei ba ka kerteng jong ka ne ka porlangkai te ka ne porlangkai tip la INC da mano tengi kum ka dorbar Shnong ni persya jure ka ne hadu ba i kumba i DC ila kular yang i ka dorbar Shnong ban shimkhia ya lor ka ne ka bentah.